ban pins kem no eki nong kit kam jong ka MIPU Ribhoi district yakani ka jingelang pins kem nong kit kam lapen long ha parish hall nong po hakani ka sngi laji ro yo ba Dishan Ding Sun kum u president MIPU Ribhoi district bat yo ba abat kem singly vice president rengkat bat kidukhat ki prepare yaki nong kit kam bathamai jong ka MIPU Ribhoi district lawan ban pins kem da uba bless the car ubaderu u president rangba jong ka MIPU central body haka jingdon rengkat uba Marcos Martin lembat kiwe kireu rangba Ika ba kajik tumu ko jongi kalong ba kung mangilay okran matano president jong district kren shpang border issue hi border issue dang kini kisngi nilalet ha po disi upes po revenue ban register ka jaka jengwi kong bat ka jaka ka jong kitai kong kalong tang khandia ndai ka bay register pat kalalong shabak palat kador bi yung mga thiet bat kador register kalatam ka bay register ka mga thiet kitang kum ginong kandong shani fi gidon shibun ki scheme ki wana po central mentaki kwari jingri ki kwari siar mentaki kwari masih ki kwari kilo kwari siar ki kwale kilo dara ki yo ek scheme naga government naga state naga central government ki hapan register ka jaka ki hapan net register po bank ka sanction ka kena ta kada bolong ba ka ba tam kalong ba hang ni ka jalna ka jungi ka bay register ka ngampip ki bri ki karanga khamtam ek basa apa border issue don ki boong ba nginali register no sipo asam namar kham duna ka bay register ka chaka bane ka register ko mekhalia ti ya katangin sa wat igalimti nginya compare ya kanika register ka badai hapo mekhalia kisim ka no ka state jong ka asam state kisim ka no tilada ka dei shisha kumbag ki om di ba ha asam bun gi ai ka bay register ka long ko duna dor ngin se kren ni ka issue bat ke sarkar bat ke state government khnang baga jaka jungi kanum lej khnang bagi briu jungi gubernur po jala me khlia kinum lej register jaka po asam namar fi yo bangi keren yu pu usam ka shukut bet ba ka sarkar asam me khlia jungi ka de ka sarkar ka ban no ban keren ni ya ka sarkar asam ka tiangnya pipet ha ya kata bangi pet tang kini kisni ka basha kem kitu khot lagi we kisang mahlang be keren spang ki jingwan ki turis na baru ka sarkar khimla ban sol problem ya kata hi ka bakut usha kem tang ki khna jungi te bangi keren ya kata ka jingwan jungi brio ban bar ka influx jungi brio pipet ya ka district council kam dan bor ye ka district council tang ka we ka kam juga ka de ban ai license kariban ay trading license kariban ay labor license pipet nang ni na po borni shakmat lay umdan shu khasi la pipet jang tai pipet 75 ru khasi umdan shu laman dan tang life percent we pa laman dan yo percent pipet ya ketika border issue shati sport khana para ka benimi ka bashar khai bhante ki khasi jungi shulong tang ki bashar pencha tang ka business pa lawan ki brio pandabar ki po asam penya ki kamti mau kamti nadong i kata ki bukan gini kata dan ke poro mengilalit centralizer masyas po khana panaro wad hadu si yang hapan rak security hapan rak ki ha pan gor para namar ba nam ta ki trading license ba ki labor license te gani ba kham ka ba kham e ban khun ni gani re galong ba menta pat ni snu tanat ba ngi don ka sengin kran shwan ko ka border issue in kran ni gani ka bay register kani ka bay register ka kan hapos jila jungi ngamtit bahado ki nong kandong publik bedom jakatang sana jas square feet ru ban register bagi kwa gano lu scheme kim not na marka dor kami ham shu bay register bat kami thiech ni umbar kala jui barabor akan bisni kita ka ba nakalyang ki national jong kanaka green no trip ka jumi ka ba kisam dinga ka ba ko nga kadai ba sabi ki border issue kumba natran kali yung fikir dia lejui barabor ba bun kinaki nong song jong kanaka green no trip ka jumi ka ba kisam dinga ha bede ba kanaka jeng register yang kijaka kita joki kai kada ba penung yaki ba kasem jeng bandrisan marbalei ba by registration ya kini kijaka joki ki badon hapo border area along ba long karem de nang kata daw ba nga mantang kumpu presiden jong kanaka seng MPIU hakaneka khamtambe hakaneka Ribhoi area ka jongi abala kabangalong ba nin let ban yakren patka sarkar kumno ban penbiang ban penbet na banta ka jong pinaki nong nong ka jongi ki badon ka border area bantau bat batumi lakakuna kaseng gaba
15 bat ki perlok kejungi ina tahu langsung syurika kap Meghalaya Indigenous People Union ngis langsung nai benong ba balai kami kendiat dah kerja ilenti jong 15 iso dai benong ba kladai benmi namar kum kecai penriu haba ngimnam penyai hagano gano gelenti ngiju ya tunggu balani ikumyu ya usia batha but kadau kami namar ba ngimdon ya kita ki priu ki basam thang but ki padon sha ki jingli monweng yu mo chutut habang iya ya po gelenti ha ka jingji sha ngam da kwa kumuai na ki priu kumuai na priu busong song hapo islami kalia banginya penbun yang kini ki penbun sing halang ladai hagno kono ke bentaru hagajisha ngiladon hi ya kata kenhun sing halang kabalakit laba engi dadung ipor muncua tikita ba dosan kolong ngam kwa ban program hangne kolong ngakren ya kajisha balai ka MIPU kami Dei namar kadon kadau